Shubor nakaslem jong unongsan hima. Katu kat ni nagirurang ba kibalami kerteng hak skim Shakoy Kuna River Valley Project kabala pelait lingba ke RIDF Arpu Hendrio nakbenta ka senam Arhajar Arpuway Arpuar jongka National Bank for Agriculture and Rural Development kilaban pawe kejing bom sengohun halor kejing wan jurip jongka Magister kabala betha da Deputy Commissioner ke Ribah District kaba penlong da sengi halor kejing kenok bamsap ya kepisa kaba shiklor tingka kumbalami hakilal pathai kubor hakini khandiat tayo kibaladam ketika jing kenok bamsap ya ketika pisah ke bashiklur tingka na kebenta ban pentre ya ketika skim Shakoy Kuna River Valley Project kalapau perthai hadian ke jingwat RTI jung we urang ba ha ke bakat kum ke RTI ke balayo la yi be ya ketika skim na de ban pentre henrei ki babun na ginong shong shnong kilapun pa bakim yo satya ya ketika skim kat haduk baki lahap ban mi pat ba ban lej ujor sha Deputy Commissioner gari bhai halor ketika kam hakini khandiat sengi baladam bandawa penlong ya kejing toket badru bakin yo ya laka hok habakren shikilat pathai khubor uba Barnabas Maring ulapun pawe kejing ai khublei sha Deputy Commissioner gari bhai district ubala betha ya ke Magister lembat ki officer katanat Soil and Water Conservation ban penlong ya kejing jerep mentaka sengi kabadai tangkatuk ani sengi hadian banakaliang jong gipad ba nong shong shnong kilalit ban ujor shaka office jong u halor kejing pentre ya keniga skim hapo ka shnong Shakoy Kuna utai urang ba ula plaru baka kaipot ke banakaliang jong ke Soil and Water Conservation Department kala pha shaka office jong Deputy Commissioner ke Ribhoi kamya de satya bar ketika RTI ke baladap ban yo ha ke baya ke kerteng jong ki brio ki bayo ya ketika skim kilapan kelano bat kami hapshu kat kum balapau hak RTI bat halor kene ke bentaru nakaliang ke jongki kilabu la ke jongpat ke jing ujor ban lap ya ke jing shisha shu utai urang ba ula ongru bakum ki pat ba nong shong shnong hi ki ab khmi lenti bat karmen skam ban yo ya ke jing bishar ke bahok ling ba ke jing wan jurip jong ke Magister bat pen pauru balada la shai la shisngi kim yo ya ke kai pot ke bahun kim ban se ban shimpat da ki we ki senjam ban ya chakmat na ke benta ban yo ya ke hok haka weipat ke benta na kaliang ki katu ke ni ginong shong shnong ki bapau kerteng ru haka RTI ban yo lang ya ke skim kila pun pau ke jing sngo khya ke bajur bawat lada kila ab baro shisngi ru henrei na kaliang ketika Magister lembat ki wede ki officer ki bapenlong ya ke jing jerep mentak sngi kim shim na let satya shaki jaka ki jongki ban lap ya ke jing shisha halor ketika jing bom hun ya ketika jing wan jurep uba Jermel Makri ula kenok ru bagane ketika jing le jung urang ba shnong uba Henry nongrum ubalalet banyalam bat pen iya ketika Magister bat ki officer ki balawan jurip tang haki jaka ki bala pentre ketika skim kat ba haki jaka ki mompat pentre pat u klem yalam satya Namar haka ati ala de komplit ke kam. Ini Ati ala de apa cing kita ni kaya. long hapo RTI ke kani kalau dia beradab deh. Ati ala de apa. Komplit Bronson Section Martina. Ini di nala deh. Hadin bangi la lek bu kum tu ka komplain hapo office jong DC nong po te nakaliang DC il apa la induce ya tu ka komplain jongi ban le inquiry ya iwe additional DC jong garib hoy te mentaka sni ar khandai tarik kila uban visit kila on jungo sa kajaka kaba ki pantry kat kum kaba people i hak tu ka report jong RTI te nakaliang ki DC kila awan rengkat lai songut bat kumju ro napo Soil and Water Conservation Department ru kita poilang te kila visit spot hapo site jaka ba ki pantry ka tu ka project te ngi karmen ba lang ba ka jing sim khia jong EDC ka jing pha bat jong i banwan inquiry kumne kin sale ya ka ba de hok bat ya ka ba bhae bat ya ka ba shai ba kin long kin inquiry hak ba long ki bade hok ban yo ya skim kamot
aikin yo ya kata ka jinmentoi ka bakidi ben yo te ngi karmen ba nakalang dosi unsa shimkia shu kumno ban dang le ka ek badan kam bat nakalang jungi kumki nong shnong baro ni shania ni karmen ba ngi yo jing bisar ka bahok bat ki briu jungi ro kin yo ka jinmentoi kat kum kadon ka jing bambet kat kum ka report ka ba hadin bangila submit ka complaint hapo DC office kat kadu ka report jong ka RTI report kadon ka jing ai biang ka wei ka report pa na po ka department jong ka soil and water conservation sapo office jong DC de hakata ka report kalong ka ba ngim snuhun kalong ba kaya pair na ka report jong ka RTI baki ai na po ka department jong ka soil and water conservation hi kalong kaya pair ka don ka ba ila convert na ka kerteng jong ki ba don hakalis hakar report jong ka RTI ru kira change sakwe pat ki brio te katangi don katangi la bu ji komplain la jong pat tingi karmen ba EDC insa shimkia halor ganero hakano karukom ki de sigi don kita ki guideline ne ki rule ki bakila ban le komta de ngangit manakaleng EDC insa page ke ba di bende ni don hi ke jihon bat ni smo tenat ru ba i lawan dala de hi additional DC jongi bat ila lek ru haman ki jaka kiba don handai dang don ka to ka ne ngam lada le se ikarmen ba in visit habro ki jaka bat nga smohun ba ila poi haman ki jaka janman baro ila poi te ngi karmen ba ka ka report ka bi insa bu bat insa panmi le se kan long ka jihun ru nam ta baro ki pai nong shlong bat ki ba don kerten hak ni gaski hadin ka inquiry le jong kami ka jingwan inquiry na po DC office hadin ba kila panmi ka report lada kadon ka jing bam sohon na kadang gipat ba na kadang jungi iman se ban sim de wi kisen jamro ban wat de wi kiten pi kumno ban ja idong yo kan ka skim ka department ba sukar ka ai ni la ya up stay bro cisngi te kita gi bor jong ka an gi buan man yurip man ta kasngi bon pitch fil rekim klemwan hak jika jungi dikata ka skim ka ba katkum ka jing jo jing tip jongi ba kata ka jaka jongaro la ai kertian hawe hau ba toy maring te katkum insya mengelap ngiro hakane ka skim ka department ka ba poi manta ngiro ngim tip ha ka banongkong te naduk bapa ku tu ka RTI te la mi ka kertian jongi tengi layak baro sising namar ki ong yawan dasing reki klem yawan penpau nak benta jong kajing up jing stay barok cisngi mahanta la poi hadu kat no bajie chu la poi cha ar bajie duna tengi la type ni up stay jaka ban kinwan sta cha jaka ban pentre boklem pentre kilit chawai kat kum jing perkat chunga imat ba de nak jing le jong mak chnong namar ba uyalam sa ta jaka gi beladep tre sa jaka gi mempetre uklem yalam insya kat kum jing sha la de ban stay tang ngamut senang hani hi tem kadau ba sa senang hani de ba ki mut den mutik ki hate hapo namar hate la den man suara arsin taba kani la long lai ya namar da den makna ki kumtar ka ju hi ka long ka sle ka da pa de poi bek chap thar tena kata kadau se nga ong kani ka kam tang ban tui ki lok pendut nga da pisah nya tik nga sen ka ndo den ong hani taka ya hani ro panbahan nga gani nang balaj bahap juga do jam sate sebentar baca ni nala le ni perlok tiba e petat harum tong udol tong diu tong uswe tong chimi ter ni nala chu ni nala he amarda di ba marle bahai gani ong ni baro cha rum du ki namar ko khapra ha du sate sebentar bahe sate koi sampli namar lada legal tu lapo gani ko marku kate hate chaki takadaw si ihab kwa iban jo jaka den bat kena ni bobha la Semut ka kani kalayo ka skim nomor. kani Patri kam skim. marde ka skim gani bacu tit ngala pisah dihi Yang ka sonong ni. ah Pitri ka pisah do. Teka jo haka RTI te ong badaka skim ro kani la dep Ladap la dep ai pisah na du kanyo teri
Beni Beliau pra ajar pelai. arajar arfu Lai. arfu lain sound arfu lain ni man tu kani mi ka kertiang hak banungkong mi ka jong dul dewan but kertiang sunga jong diu jong uswe jong kachimi hadin pate pau ka hak kertiang sunga pat hadin RTI. ah RTI te elang i kita jong udul nga udul ro diu uswe kachimi Gaduh mentah tak bisa bono pelai yang bang RTI pelayon parion. hano yo tiba merjo se Sini kamera. kamar esa Nak kani dia kat pun bapau dekat nom tu hai. Tu. Jadi alak kat. Anak kan pernah sencen kan ni. Hukum bapau hani. Ka irrigation kanal nombor bakhandai. Yo new pu hajar ruspa. Desa kawe pat hani gaju ijaka long benden. Pau ka sisi irrigation wear nomor 9 hi. Pau ka arlak ka prahajar. Sengchon ka. Namun benden rodon kami sla kani nala rodon kami hani. Katung ka bapau hani ka RTI. Su ha u vendor ne u head mistri ne ni u ba lau lengdok. Tu kat kam ka pat Kat kam padep. Teka tarik balak penlai kembang mene ka dekat nyu tarik. Bene ba pra hajar apelai la penlai kini pisah. Betul ba ai kami ka RTI.